kubor nakaslem jong Nongkyrshan Hima. Ki Nongkyrshan ka United Democratic Party na Mokayaw constituency, bat Amlarem constituency ki kwa baka UDP kabaya trailang haka sorkar MDA2 kadai ban Bujli Myntri ya uba Kyrmen Shilla u MLA ka Kliriat knang ban yo bentalang ki wei ki MLA ki bala job ASEAN na Wjhd Hills district. Habayo ban yakren bat katukat ningut ki Nongkyrshan ka United Democratic Party na Mokayaw bat Amlarem constituency ki bam kwa Pynpaw kerteng kabahap haka Wjhd Hills district kila Pynpaw bakum ki Nongkyrshan ki kwa baka UDP sengkeme kadai ban Bujli Myntri na kabha ka UDP na Wjhd Hills haka sorkar MDA2 kila Pynpaw baha Wjhd Hills ka UDP kala jet diuba Kyrmen Shilla kum Myntri ka sorkar MDA2 Henry ka UDP ka klempat yakran AA lakan Bujli na haba ka arsnem shiteng kalakut kumta kum ki Nongkyrshan ki kwa baka UDP kadai ban Bujli no ban ai uwei na ki arngut ki MLA na Wjhd Hills district kata lada day ya uba Lakmen rumboy u MLA ka Amlarem ni ya uba Nujorki sungo u MLA ka Mokayaw constituency kila Pynpaw ba ki wei ki sengsan perthai ki badan haka sorkar MDA2 kila ban Bujli Myntri mar arsnem steng ka UDP ru kadai ban Bujli Myntri Wjhd Hills ru knang ban yo bentalang ki MLA ki bajab mar ASEAN Shu kila Pynpaw ba uba Kyrmen Shilla ubadai u MLA ka Kliriat ka East Wjhd Hills district ulabat kum Myntri ka sorkar MDA ula job ASEAN kum ju uba Nujorki sungo na Mokayaw bat uba Lakmen rumboy na Amlarem ki badai na Wjhd Hills district kidai ki bala job mar ASEAN na ka UDP na kilang ki Nongkyrshan kila Pinsngaw ya kani kajingkwa ban Bujli Myntri ha kinongkit kam ka UDP Wjhd Hills district kumban chipin kenmau ka UDP kayo atang arngut ban bat Myntri ha ka sorkar MDA2 kata uba Paul Lingdo bat uba Kyrmen Shilla Henry uba Paul Lingdo ubadai MLA menta na West Shillong constituency bat job bunsin ulala ban beteng bat ya ka kam Myntri hadu bandakot ka samoy trekam namar babun ki MLA na Khasi Hills ki day ki badang job tang ASEAN ki kubor ki bayo lum ki athu shu baka UDP sengkeme kan sayakran ban Bujli Myntri Wjhd Hills satang lada ki nongyelam ka UDP na Wjhd Hills ki Pynpaw ban Bujli Myntri na marbaro laingot ki MLA ki day ki bala job mar ASEAN kumban chipin kenmau ki kubor ki balami ha ki nekisngi ba Myntri rangba ka jilla konrat ke sangma unsa Bujli Myntri ha ka sorkar MDA2 menta unaitung 8,000 apusan haba ka arsnem steng kalakut Henry ki kubor ki yathu baga jing Bujli Myntri kan long ha unai lur 8,000 apusan kabalong thek ha ka jing dap arsnem steng ka jing sanchar ka sorkar MDA2 knang baki Myntri ki bathamai ki nyo asong ha ka shuki mar arsnem steng ka jing Bujli u Myntri rangba ai ki Myntri ka dei namar ka HSPDP ka BJP ki dei ki seng ki badan arngut kila dep yakut bad yabat mar arsnem steng Henry laso thu bawat ka NPP ru kinsa Bujli lang yaki arngot ki Myntri ban penrong yaki weipat ki MLA